Bah Maybon Lyngdoh uba long uwei na ki nongïalam ba la paw khmat bha bad uba long ruh uta u kyrtong ba dang shu dep aireng ha kane ka election ba dang shu dep na ka Pynthorumkhrah constituency, u la pynshai halor kawei ka audio ba la saphriang stet bha ha ki social media bad u kynthoh ïa ka VPP. Hynrei Bah Maybon Lyngdoh u la pynshai da kaba ong, ïa kato ka audio la record bad edit da u Michael Shangdiar ha ka 10 tarik u June ha Mawkyrwat. Nga la tip ïa kine ki kam jong u bad nga la thmu ruh ban ai da ka case, hynrei ngam kwah pat ban pynphai ïa kaba sniew da kaba sniew. Bah Maybon u la ong, ngam lah ban pynbor ïano ïano ban ngeit ne ban ym ngeit. Ha kato ka sngi ka jingïakren jong nga kaba jrong bha, hynrei la pynwandur ïa ka katkum ka mon sngewbha Michael. Nga la ong ruh ba peit wat record bad shim kabu, namar kin sa don da kiwei kiwei ki party kiban shim kabu da kaba edit ei ei. Hynrei la leh khnang ban long kumta. Wat la katta ruh, lada uto u briew u hun bad kmen da kaba leh kumne, ïeh u mat kmen. Ka bainong kam dei ka jong nga ban ai, ka dei ka jong U Blei. Ngam sngew ei ei than ïa kine kiei kiei. Ka jingkynthoh bad ka jingïaroh ka ïaid lang. Kata hi ka dei ka aiñ jong ka jingim. Nga shem ïa lade ba nga dei uwei bad U Blei u tip ïa kata. Tang kata ka lah biang, kane ka long ka jingpynshai.